iro itrai te pet kene ini don shnyu shu te andre ipedan kam de gini kita wai jongi te pet mentapat ila sedang mi kumne yu la sedang mi pe ila pai kini ke message nga kumne te ila kemen shapapalat hi namar ba u blei ula sedang ban pen kiai I te hooj wal da impat yo ka jing kia ka bajana henry la yu I ken ya ka jubab bat pet pi I kini ka ayu wat kinyo mat ru I ong ba don shure te henry lang ba kini ka dawai unyo mat lami bat ke kli jong I ru ai ngu utrai pet menta la sedang mi kumne te ngala ong hi I ba in ta minot bahana marba mangaling asimpor lagi hadu laisnem te bangan reben kumni gambar ben menta bat hadu menta ngadang penen gambaji te don hi gini pat ki brio ki ba ayu hi don hi gini ki brio ki ba ki klem penen gam shure namar ba ki klem hap shu hi re te henre don pat ki ba hap yai penen gam ting ai ka purom sha ublei te ini ila ta la shisnem yai sha bet henre don pat ki brio kani dan pat kani di basen maki shanga ngala shi forward na ha kani ka mobile jong ini ibasa hang ne kan bangan yo ban pen I te dan pat kibriu kita tang riu benai kita tang lai benai kila thaj no ken kim kwa surate ban ayu kim kwa sure ban ta te kumnu ken kin yo e jing khia te han re la ki yai ta la ki yai minot te kamon kami be hi mi be namat ki pun kila mi bat ini ruis ngo komen shibon I dang yai ta be hadu banta te onda larben bahala shai te sapet thu ken da de bandang ta ru de banta te la da de ban I ru pet thu la da uklem hap shu klem le shu te le da I ru te henre la da umpar ben baha la da yu I bu hap hapanan kam ru bat tu powder pen senge jing hap ai te kaya rap shisha hi kani ka umpniang mishnyu te kini ki ba ta kini ko pnyang misnyu kidon ki bong bakong ni la ta kini ko pnyang misnyu te umi bahau snyu ta mo hap hiap an pen kambat ka bat u powder pen senge jing hap la ne bat u hena bat u powder yong la ne bat u powder pen senge jing hap te kini ko pnyang nyu li ru kaya rap hi tang ba hap ya sha ken te ban ya ka pen misnyu le dang kham suk u nyu li te namar ban ben nyu snyu ka simpor ba han ban pen khia u nyu li pat shisnem la yo hi ke jing khia te ban pen mi snyu ru ta arta yo la mi han reban reben man dapat baro ko we ka klik kan simpor kan pe ini ila ta man tala shisnem ini im dan snyu re ngaba yong klik ka sngo wet dei ta ka khmot changa tamba to blen pen khia no hi nga te ini I yai ta bat I dap ru da ka jing kemen te han re ki don pat ki basu kwa ban chu khia no man ta ten khia shi ken tingi ai ki dawai penja nyuli ngi ai ki hena ka sabon sa ikmat ka babes ka dawai pangmat ka dawai jakta tambada shimi ka dawai jakta o ka dawai pangmat hap shim lang ba ka dawai jakta te u shampoo ru u bes dan chemical shure bangala ai bon ki khamban te ka ngatil ding penen kam tang ka shampoo te dan pat ki bom yo lar penen kam tang ka shampoo te ki sa chwa dang to ka sabon ba at pho ting ka ban pen kho ye ka lati ki pen ba pat da uni u shampoo te ka bes ba kini ki dawai ki bangi ngi pen mi hi nang ne te kini ki ba bom long ra ban ta hena ba ka khli jong ki kam long pi penen kam da u jing di ka pnyang nyu le bat kasnat pa ka shampoo ti balong pat ban ta hena te ka shong ka mon chok pi dak pi kwa penen kam bat u jing di ru un kam kloi te da phim penen kam ru ka sa ha pi te nga tenga penen kam lut hi baro khot bat nga yu I nga kam yo jubab kloi ki balawan kendu yang ngamar khmat ki yu I dala ko jong khmat te kini bom penen kam hena te u jing di phia penen kam ba hi kam tam ki shin rang te le ran man ta hena ba ulong rong sa kum to te nga ai ka puram sha ublei ba ini ila long kumni namar imdan snyu re la nang dap ka klik ka jong I te ka puram bar khot nga ai ru chau blei te ro itrai